Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Central Executive Council jang ka HSPDP ha ka sngi baar ka santre unaitung arjara huar kala shemi ka rai ban wad igiriu shampang na ka benta ban wad bnya bad ban puli sani bha halor ka reservation policy la kadang idon kamne em ban wan ra ka jingpen bai thamai yakni ka policy hapo jela meklia ha ka jing kran bigilap thai ko bor u president jang ka HSPDP ba KP pangyang ulong balada ka jing puli bnya jang ki riu shampang kadang idon kam ban pen kala ka HSPDP kan sara yakni ka man ban polis ngau kita dong skor jong ka sarkar jela tingi kun ka party hedin pangile kran sani bahaya kene ka kam ni suthu ba ka don ke ji sukhya ka bakrau kun ka party ka bajuyeng kerpang na kanta kan ka kasi jantia ba kani ka policy ka baladon manta la slem ba kaji hisya kala dei bandon da wipat ker komperkhat ban review pat ya ka ban review ban riluk ya kene ka policy tengi ni ya kene ka kamru kumnungin review impala ban ajmut kumnungin ya kren ban ka sarkaru impala ban ai gijimut ke besai terengi le rai kun ke parti mta kasi kalong ba ngin wat ban ye don lang ki riu shampang jong ka ri jongi ki riu shampang ha bere ba ka kam bang ye kren sani bha te endalang ni liyo ban ye kren sani bha ya gane ka phang halor gane ka reception policy langi dei nem ban review langi dei ban rilu balangi lap ye kunti ka ba kham byang hadin bang le shong byang kum ka party mila ban bu ka kum ka wei na ka mat ban ngin lek election manifesto lani ngila banbu ka phang ye ka bangin ye kren ne ajmut syaka sarkar jela majui halo ni phang omla ban len ga sisha lari ni base ye ka population jong ka khasi jaintia area mo bat ka Garo Hills baru di situ badan ngilong khambon ka population te katar ka wei ka point ban ong ba kum lu pade kan long regional ka ratio jong ka long equally mo kung kata kimi sipon ha kijing khat kijing kali tengi ha ban riluk tambangin pala ban ai suggestion ha kun ko tambangin le kata ka wei ka ba kapenlong yani ka party ban ha ban prakhat hato kata ka sapho yaki bat sapho yangi long justified enough ne ban ong ba mo kat kun ka population jong ki real ne ka population jong ki ba ong no ki jong ki samla pole jong ba kin yo ya ka equal share dan ini kunta tetap mo we need to examine thoroughly and pesang ban wat ke ko hatam ko bang ini ban perkhat ya kan